All India Radio Shillong ka khubor ang puliya pide Mary Nongdi walang. Kimar kiba konsan jong ka khubor munta kastem. Katuna toket CBI ka jer kitanya lainur kinangilam rangba ka seng sang purthai IPFT hakabege begajing syapanyap jong kinang pathai khubor hatrupira. Her suki ke melia gatha sama ban plelentina kamta menteri rangba kondat sama ubani khun na South Tura constituency. Kajing slay ha Assam kadang bu isibun kibriyo pring kajing lanat hakikat tu kani teliki district. Ba kajing lekamen beding kram hajawai kankut mentakasni. Ki khobor ki babnia. Katuna toket CBI kala jer kerteng lainut kinangilam jo kaseng san perthai Indigenous Peoples Front of Tripura IPFT lembat laispa hadu sans pamur ki dikhot jongka hakabaidei ba kajing toket ya kajing syak penyap jong armur kinang pathai khobor mencem senam. Usan tanu bhomik ubari unang lum khobor jong gawe ke TV channel ula syak penyap kadba udang lum khobor ya ka pakhang surok hakathan Mandurai jong ka West Tripura District haka apui teri unai lur arajar khan nyom. Sawai parno pathai khobor Sudip Datta bhomik ula syak penyap ha RK Nagar hakatega johi ke district haka apui teri unai wing arajar khan nyom. Ka CBI kelapani ekakerteng jong Balram Dev Udhirendra Dev Barma bod Amit Dev Barma hakabaire barkatai ka kam penyam brio. Ka MLA juga National People's Party NPP ka agatha ke sama ka bamikmat di ka South Tura constituency ka her syuki no mungin kasni ban plelentina ka benta umman jongka menteri rang ba Konrad Sangma ubadairu MP ka Lok Sabha Natura. Konrad Sangma umsam laya khon ha ka jinjit nang mikmat thamai sya ka yeng darbar thawan ki Meghalaya ka long ha ubnai rimpang menta usnam. Hadian bak NPP kala yo ya ka bor sensar kalong kabran kam na kabanta Konrad Sangma banni khun banyo jing thu ko mudkhot bala shajit jong ka yeng hashwa jong ka ndru tarik unai lur. Secretary but Assembly Commissioner ka Meghalaya Andrew Simons ule thu PTI bak agatha Sangma kala ay ya ka shiti eno kam how Deputy Speaker Timothy D Shira hanen gasni. Speaker ka yeng badan ko parro la pdiam ya ka shiti eno akam jongka bola pemilu ya ka jing pemna ka bede bar kani ka kam ka khubor belai ya lun na ki be jan bha ba ka yeng ka sam jong ki Sangma ka ong ba ka agatha kala ban ni bujli ya Konrad Sangma ha ka yeng darbar Lok Sabha na ka yeng jong ka agatha ka ong ba ka NPP kala shim ya kani ka rai da ka ba shom perkhat lang kum ka sing na ka banta ka bha ka myat jong ka jila Meghalaya. Lawan pentimau biang hangi ba ka agatha Sangma ka de ka menteri sarkar India ka bakhannatam ha ka sarkar UPA ka ar hausnam hajar khandai ha Assam ka jing shleon ha kaleng kadang bo ya ka jila ha ka jing sosat ka bakrau palat Drofulai hajar mut ki brio kinang sah pring ka jinglanat Hasantli ki district bar haga jokopor ka tenan ka bishar ka sumning kadang aidak jing maham ya ka jingthia ruslap hakini hising ki bendangan ka jingyap jing brio nomor ka jisle ha Assam kala poisha ka life armut mentausnem Menteri ki kampo yang ka sarkar India Rajnath Singh ula pinthi kinai menteri rang ba ka Assam Sarbanand Sonowal ba ka sarkar kan aya baro ki jing ka shan renkam ban yarap ya ka Assam ha kani ka apachli katanat ka bakhmi ya ka lanat maryang ha Assam ka pintip ba ki jaka bala syak ta jolbha ha kani ka por kilong ka Lakhimpur Jorhat Charaidio bad Karimganj. Ulat ka Meghalaya Ganga Prasar ula pli ya ka program Aisnam nani ka blood donation camp haka jilla haka jakka jong ha Shillong haning kasni ya ka tega program la penya da ka jinitri lang ba ka Meghalaya AIDS Control Society MACS lang ba ka State Blood Transfusion Council ulat la pun ko burang hu ya ki kimi ki pa jong Major David Manmin bam ko hedwaru blay haka program balak pumang kerpang ban penan burang ki martir jong ka jilla haka joga por ula airu ya ki khusnam haki ji ko ba pher mala pelong haka life utrik ujiliu hajar khatpra ka
Kemudian ginang Syardi na India hapo ka jinam jo menteri ka sarkar India Kiren Rijiju kanai mengasum ta ha ka Asian Ministerial Conference ka Banlong ha Mongolia na do munta kasni. Ketika darbar kan ne hadu sausni balakni nanti bikin nongwan ya shimenta kindan hadu palat lah jarmut kibanwan na kiri ki pher jong kadauba Asia. Uri jiju unsa ay ka jingkran juu ha ka Southrik unaitung. Kini kubur kawan spin na ka All India Radio Shillong. Ka Supreme Court lane yang bisa bakhido jong kari la penjelan sa shibnai ya ka tarik ka bakhado ban penni ya ka list jong ki kirteng ha ka National Register of Citizens NRC ka Assam. Kamashwala bo ka lai phutring jindio kum ka tarik ka bakhado ban penni ki kirteng ha ka NRC. Unang kmi ya ka NRC ha Assam uperti ka jela ha ka tayo beladem ulo ang ba an amla ban pendep ya ka kam hashwa jong lai phutring jindio ar hajar khat phra naman ba ki don shibon ki jing e na ka daw jong ka jing shli ha Assam. Kajing temu ke bokongsan bala penong ya kajing pendung kerteng ki nong snong ha kari ha po jong NRC kalau man itu ya ki menderi ki babuhai snong ha Assam. Ka sarkar Assam kan sam ai ki bulb LED sha san phawlak ki longyeng long sam ka jela. Ha ka jilang jo ka tanat PWD ka Assam ka bala long hning gasi menteri lang ba ka Assam Sarbanand Sonowal ula batha ya ka tanat boarding bakan shimkhia ban khmi ya ka ni ka kam. Uang makumba arklur mut ki brio ha Assam kin sa yo mentoy na ka ni ka scheme. Usun walu lo ongdo ba ka sarkar jela kalong bala ai tilut ban train na kamenta ka bha kamiat bat ka roy ka par jong baro ki pa nong snong ka jela Assam. Meghalaya la rakhi lekmen ya ka beding khlam ka balas dang madu ka sni sajan da ka le nyam le rukom balai lam dikidam ba jong nyam tri hakibenta ba pher jong kani ka jila ya ka jingle nyam ba kongsan na punong ha jawai dikilindo ka nyam tri hakmar ka jing sakhilang jong doloi ubade khrido jong nyam tri ha ka senraj jawai menta ka si ka sni pun ko no e ka beding khlam bar kan nong hakapung kentang lani ka adnar kabadan halong pia jawai ha kabaan pengamru ya kirot ukongsan ha ka lekmen bedin khlam ha jawai menta usnam unong Dr. Jitendra Singh menteri ka sarkar India ubanan sakhilang ya katai ka jing lekmen ha jawai. Ka Supreme Court ane ka yung bisa bakhido jong kari hingga si kala batha ka sarkar India bakan pentip siya ka yung bisa ki latrikam ki ba katmu ban shim ha ka bayde ba ka jingtung ya ubrio uban khmi ka lokpal ha kari kaganhuan kinang bisa ka bakan thob Justice Ranjan Gogoi but Justice R Banumati kala batha ka sarkar bakan ai da ka affidavit hapo ka shposni ka bapumpaw ya kita ki latrikam ki ba katmu ban shim. Umuktiar KK Venugopal Ubadeiru Attorney General uba yen yasad na kamta ka sarkar ula ay da ka jingtho yaki kendon trekam lokpal kibaw layo apriang na ka sarkar India. Kayang bisar klabu ya ka kanyo trek unaitung arajar khatra ban syong bisar biang ya kanika kam. Ha jila ka football World Cup bala penlang ha Samara Stadium ha Russia nin gamit ka Brazil kala kebelara sanksi ni kanam ladu ha jila ka football World Cup kala yo Bandung sya ka kedan quarter final hadin ba kala pendiem ya ka Mexico da ar goal la kan not ha jila ka pre quarter final knockout uklore le ka ba shakma jong ka Brazil ula yo ban tep ka goal ka beningkong e ha ka minute ka basan huwe jong ka jila ka klamet ka Brazil ka la ban pendik na ka jingjok jengka da ka jingtap gol jong Firmino ha ka minute ka ba prapu pra ha koi per ka jile ka bala penlong ha Rostov on Don Stadium ka Belgium ka pendem ne ka Japan lai la ar kato gani ka khubor ka kut ba kalawan spin ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta ka por prabajin ni so Daily Station na ka manda ka khubor ka tin Hindi man pembod ka khubor phareng ka por pra ka samin kini gari ka All India Radio Shillong.